Yes, yes, that's Christmas. Happy Christmas, everyone. Ngi la slem tang ba phi sngewtynnat kane. Wow, ngam ju ïoh ban khie step katne katne. Wow, kumba ïa nga. Ni, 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 ni. Okay, that's it, that's it. You don't do lipstick for boys. Are you happy? What do you want? Phi kynjah ne em ïa papa? Huh? Mommy, we can't go in the rails without Hello, kumno baroh phi long? Nangta kumno ka jingpynkhreh Christmas shatu ka la long kumno? Ngi shane te nga la ïalam kai i ha me kylleng kylleng ban leit peit ki Christmas lights, ban leit peit ïa Santa. Te nangta ha ka video ruh nga share kita ki experience jong i ha me hangne ha Ireland, namar kane ka dei ka first Christmas ïa i hangne ha Ireland. Ba man u snem nga leit beit sha ïing. Mynta u snem ngi don shane bad ka la long ruh ka age ïa i ha me ba i la sngewthuh, na liang nga la i ba i kmen, i enjoy ban peit ïa ki lights, ban ïoh peit Santa. So nga sngewtynnat bha kane ka dei ka experience. Tractor, let me see that tractor. Oh my God. Te utu u dei u first Santa visit jong i ha me. Kane ka dei celebration hangne ha dong jong ngi. Ma ngi pyni lane ngi lights tree ban pyni officially ngi la sdang ban celebrate Christmas, ka dei ha ka 1 tarik jong u December. I ha me lei i la paw ruh ha kot khubor ba i wan celebrate ïa kane ka Christmas ha ka local newspaper, nga la buh hangne mo. Bad nangta ruh peit kata ka dur ba i shon bad une u pulit. Katei kein ka paw hapoh newspaper. Are you happy? I ha me mynshuwa i dang rit i shitieng ha i pulit, une u dei u first pulit uba i nud ban leit shon dur. Ki pulit shane ki kham long very friendly bha, u pulit u khot hi ïa i ha me ban wan shon dur. Tharai u i u sharai tharai ba i leh balia balia. Ïa ki la start ka countdown ïohsngew. Three, two, one. Go! Woo! Kane ka dei ka local newspaper kaba i ha me i paw ki dur, ki dur kiba i wan celebrate Christmas. Ka paw ha ki buh ha kane ka newspaper mo. Te ka da pyni ïa i ha me, adi la sngew khlaw te phi, peit hangtei bad utei u pulit mo, i la sngew khlaw palat i ha me hana ba la ïohi kata ka dur ba don bad u police. Nangne pat de, next day pat de ngi leit ban leit peit sa ïa uwei pat u Santa, ba ngin ïoh ruh kham i kawei ka photoshoot hapoh ka jaka kaba long kum ka Santa Grotto mo, ki khot ka Santa Grotto. Te kane kein ka dei kata. What do you want? The green double-decker bus. A green double-decker bus? Yeah. Yeah? Anything else? It's just that, or you want anything else? Maybe a surprise. Yeah. Yeah. Well, have you been good? Okay, hang on, hang on, hold my hand. Now, tell me, hold my hand. Have you been good? Yeah. And you're going to be good all the time, are we? Are we? Yeah, because you're on the good list, aren't you? Well, because you came to see me today, I have something for you. Just to say thank you. Okay? Okay? Yes? Okay? And you've been very good. Now, that's for you. Okay? And what do you say? Fist pump. Yes. High five. Yes. Shake hands. Yes. Ha me shane namar ba ha skul ki ïa shongshit Santa bha, ta ka daw i kwah leit peit Santa, i kwah ïohi Santa bad nga itynnad ban ïohi ka jingkmen jong i, so nga leit ïalam bad kat shaba ki wan kine ki Santa, nga ïalam bad ïa i, kane pat ka dei Santa hapoh skul jong i. Next day pat de ngi leit kai, ngi don party, Christmas party hapoh office jong ngi na mynta ki khynnah rit. So kane ka ngi dang ïa leit mynta nga ñiah sha da ka kali na ïing shapoh train station. Ngi la slem tang ba phi sngewtynnat kane. Wow, ngam ju ïoh ban khie step katne katne. Ba ngin ïoh wan peit ïa ka bneng ba sngewtynnat. Wow. Wow, jingtynnat ka bneng. Hiya, good morning. Did you say good morning? Let me look. Te ki briew ki kren ïa i Javier. Phi kham ong good morning kan khun. Phi tang sha internet. Phi kren kum baby. Wow. Wow. Ai, ni ka bneng. Wow, ni nga te nga la shah bieit. Ba ngi hap ïa leit noh. Ngi hap ïa leit noh. Ani, phi te ki nongsum, ka jingkhriat phi te ki nongsum. Wow, kumba ïa nga. Ni, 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 ni. Ni jinghen ïa te la leit kren sha ki briew ruh. We have to get this torch. I don't know. Mommy, I just want the water to cry. Oh. Ni ka dang chi. Nang step palat pat don briew. Khriat ne em? No, daddy, daddy. Khriat ne em, Mami? No, daddy, daddy, daddy. Leit shang baroh shi sngi ha mi, hap ïalam, hap rah ni ki activity books, hap rah ki snacks. Ka jang la rah, la song hani. Ki potty hap rah kat sha ba leit. Ma ba ha mi um treh ban leit potty haei haei ruh tang ha, hangne ba u kwah ban leit. Te phi ni ïa. Kaei khun? Phin leit shaei khun? Eh, ïathuh sha i mami phin leit shaei khun? Hami, where are you going? Leit shaei khun? Ah, dang bam jingbam ne. Ong eh kan. Ong eh biang. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Khublei ïa phi baroh, nga ngeit phi ïa shet. Morning. Oh, nga ong good morning. Nga ngeit phi ïa shet, phi ïa khlaiñ bha, kumba ngi shane ngi ïa shet ïa khlaiñ. Peit nga bha ha mi ngi la phong Christmas jumper, ngi la phong ei khun? Ngi la phong ei khun? Jumper. Christmas jumper. Te ngi don ka Christmas celebration ïa ki khynnah rit hapoh jingtrei jong nga. Ngin ïa leit shata, kaba sngewsih papa i hap leit trei, ym ïoh shuti mynta ka sngi, full kam. Te kam ïoh ban shim shuti. Ngi la leit trei noh, te tang nga bha ha mi, ngi ïa leit Christmas party ha jingtrei jong nga. Te kane ka dei ka sngi ba nyngkong ruh ba nga leit kane ka Christmas party khynnah rit namar mynta ym pat don khun te mo. Te kata kawei ruh ba man ka Christmas, tang shu la sdang first week jong December ngi la leit ïeng beit, so ngam ju ïoh ban ïa u, ban leit ïa kane ka Christmas party. Te nga ngeit kane kaba sngewtynnat khamtam ïa u Hami heini mo, ïa u Hami ban in enjoy bha. Te sa peit kut ïa kane ka video. Bye. Peit kut mo. Oh, Hami, ong peit kut. Ka jaka jingtynnat shibun. Oh, far away like that. Is this a color, Mommy, that one? Is this a color? That's a birdie. I'm a bird for birdie. I see everything. What do you see? I see some water. What do you see? I see lots of water. What about the sun? I see the sun. Yes. It's rolling. It is. All the way. Oh, my sun is too bright. On a one horse open sleigh. Te peit ngi la ïa poi ha train station. Peit ni shu kwah phara na ba nga dei baby. Ïa, ïa, sha haduh hangtei, haduh hangtei shuwa. Ngim shah de ban rah ki khyllung ha train station. Dei ka train station nangta ngi lap ïa kawei ka express train, ka dei ka special train ban don, ba ïalam ban leit peit Santa. Ka dei ka train kaba 2 kynta ei ei nangne ha mo. Ngam tip ki leit shaei. Ki bha da ba dei, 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 dei. Mynta sngi te kynjah bha namar ba ka dei ka sngi Saitjaiñ. Namar kane te sngi ba long trei ka long ka full bha ka bun briew ha. Hangtei. Balei? Katu kam dei da khun ka train station. Leh kloi wut. Peit hani la dap um biang. Hani shi don festival ïa hani. Dei. Ngi leit trei sha un leit ruh sha jingtrei jong nga ba ngi ïa ap sha ka paralok jong nga, ngi ïa wan rung ha kane ka I khot ka, kane ka center dei kaba don kane ka EPIC shaphang ka, kane ka Immigration Museum. Ni EPIC, ma ngi shu wan kai, ngi shu wan rung kai ne. Ba hangne ki decoration hangne nga shu itynnad ba nga por lunch nga shu wan bam lunch hangne. Ha me ba te u dei u. Wei tu. Ya. Oh, jingim ki briew da la ha ïing la jong kan ba don Christmas tree sa wan buh Santa. Lah. Lei peit shuwa te Christmas tree ba heh bha beit te. Ni ba ni ki buh ni jaka ban shong kai, ni decoration sa best ba ni. Shu shong kai hangne ngi shu wan bam lunch mynsngi. Ni ki dukan bam, ki dukan ei ei ki don hangne. Ni. Ni ni. Ha me? Ni duna briew ham ta sngi ïam. Ïa phong Christmas jong pa ba i ha me. Ngi la poi ha office. Hano ka office mami, hano? Ya, ngi la poi hangne ha office te ngin ïa rung noh. Good mommy gift. Ha, oh, ngin ïa rung noh hangne ki la bun ma ki khynnah. Hei, jinghen ïa mommy girl kan me. Ngi ngin ïa rung noh. Magic. Yeah, I love the way Ireland is at the centre. Ki, ki ïeng te hajan. La poi hangne, poi hangne ha me. Ngam lah ban ring ïa kiwei ki khynnah re. It's a birdie song. Little bit of this, little bit of that. Don't forget, you have to shake your butt. Ngi la decorate hangne. Kami dang bun kam ban pynbeit. Bun kam khlung nga. Oh, well done, Hami. Oh, pynbeit shuh, pynbeit shuh. Oh, di. Oh. Oh, la hap. Rara, ai, ai, ai. Peit pa, peit shuh. He's still mad, and I'll get Julia. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, and you really want to, you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, Oh. Shad bha. Shad bha. Ha me. Forgot what to do, really. Okay, when the music starts, you have to freeze, freeze. Statue, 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 can't move, can't move, can't move, can't move, can't move. Can't even eat a lollipop. Great. Ni la bun kam ha me ban na. 10. One, two. Ngi la mih la leit Santa Socks, bad ki kwah stok teng la jong. Phi leh aiu khun? Phi leh aiu? Te ka paralok jong nga ka la wan, nang ba ka la wan slem. Remember what's her name? Bur? Bur you? Bur na? Yay! Te dang kynmaw ha. Yes! Yes, that's it! Yes, oh, this is so cute. She's like, Lai don hangne. You look so cute. Well, how are things with you anyway? For 30 minutes. I know. Well, you are gonna be in my video. Okay, okay. Say them happy Christmas. Happy Christmas, everyone. Te dang enjoy. Oh, you both are having a good time. Face painting? Ooh, wow. Is that Santa? Yay. Did you touch that? Did you touch the earth? Ka thaiñ ïa la rest ngin ïa mih noh kumne. Te Christmas tree ba heh. Kane shano phin leit? Sha ïing. Ani reindeer bad Santa. Reindeer. Hai, la kut ta ka program, ngin ïa leit phai noh sha ïing, te ha mi dang enjoy ka peit ïa ki bus. Ne, ne, ngi la kut ki briew baroh la ïa mih lut. Neng ka la khriat phi tei sa ïeng marwei. Okay, okay. Ni ki double decker. It's not stopping. Rok ru ïa kali wow ku jingim jong nga. Ïa shane te ba khriat shane phi bun ba kylli nga balei duna briew. Shane khriat hate ïa mih ki briew bun bym ïa mih re shabar so ki population shane ki dang kham duna. Te sa ka khriat phi sa em ka la er kata je pyrkhat da mih ruh hap man. Ai ba sa ki bun ba ki leh ki ek ek ba long. Ki mih tang ba long ki leh ba ki ek ek ba long indoor lane re ka kali la jong ki la leit ba. Oi khun. Ni hajan restaurant ka don ka, ni hajan po train station ka don kane ka restaurant ngi wan bam na. Ha? I really want something else. We eat, gonna eat soup and ja. Man ka ja em phi? Te ngin ïa bam noh mynta ngi la ïa thait. Ngi la ïa thait, la ïa thait ngan ha mi. Ha mi te la thait la long cranky ruh ngin ïa bam noh mynta. Mynta pat dei ngi wan rung hangne kawei ka restaurant kaba don hangne hajan. Hangne hajan train station, namar train station haduh. Sa shi kynta nangne, sa shi kynta te ngin ïa bam shuwa. Te ngi la dep bam ngin sa ïa leit noh. Mo phi ha mi dang don sa ki painting. Hano painting? Phi na khlieh di Santa hat na. Ko ñiad noh, clean noh tu, pynkhuid noh. No. Nai pat pynkhuid na. I wanna be dirty. Te ong da Khasi se ong kwah ja ing. Ong kwah de. Oh, ha mi la ki la ja. Itu ki nang don. Order tang ka soup. I don't want soup. Ngam lah ruh ban bam kiei kiei shane. Pat ka sha. Ka restaurant la i rim bha phi kine ki kynroh ruh kiba la rim bha. Leh noh kan? Ki bun ki briew hangne ki wan kai. Maybe ba ap train ne. Ite se. kloi. Ïa itynnad ite jaka. Jaka dih, hangne dei jaka dih, shathie te dei jaka bam. Peng dia boy, it's good. It's empty. Ni itynnad ndei. Lena keiñ. Ninte da nai jong. Toys. I can go in mud. Look, you see that? And I can win the mud. Look, stand back. I'm gonna win the mud. You see, I win the mud. I have a good idea. Yeah, you've got a good idea. People will take the pose. The pose will put it. And Mommy, why is this not dump? A dump truck post, but it doesn't dump. Mommy, what's that? Ai, tip pynkhur. A lighthead toy. A lighthead toy? Yeah. Ngi te finally ngi la ïa poi ïing, ngi la ïa thait ha me lei la ïam. Hei ta la thait eh. Te nga ngeit phi la ïa sngewtynnat ka video jong ngi haduh phin da ïakynduh biang ha kawei pat ka video, khublei shibun. Hei sngew, hei sngew. Oi, oi. Ta da shu ong sha bye. La da. Oh.